Nyai ngu ya Blei ubala don ringkat bat ngi. Wat hapdeng gini ke klam solonsar. Ngidang la ban pau hakmat jung. Hakani ke yeng ke kentang ke jung trai. Namara ke jing ye ke jing isnei. Bat ke jing ai ke bedap biang. Bola kerku yangi. Ba om semla bamdu yangi. Bangidang la ban poi. Haduk kini ke por. Bangin yang mani ya Blei. Blei uba im. Blei uba khot. Baru Blei uba shisha. Ngapadiang sngewbha ya pi baroh. Kinong ya siem benta. Nado kinong pule sdang. Kinong ai. Ya ke jinruai. Kaba kerpang. Kom juru. Ya Nongkren. Bat ya baroh kiba penbet penbiang. Ya kani ke yeng mani. Namar ketanga pediang sngewbha ya pi baroh. Nado kini ki media. Bat baroh. Hasua bingin sdang ya kani ke Jingiaseng ke jungi kani ke por. Tungin pendem. Haki jing duwai. Ko kepa jungi ubah beneng. Melong Blei uba khot. Uba khot. Blei uba krau. Bo kenrei ke jing ai. Kabam kam simlabam du ya ke jing em ke jungi. Wat hapdeng ke ni ke jing hi palo. Ngi ai ngu ya me ko try bi. Bat ngi duwai ya me ba men pen kentang ya ngi iwei pa iwei nong isim menta. Naru kinong pule sdang. Kinong ai ya ke jing ruai ke kerpang. Ban pensawa ya ke jing iet ba ke jong me. Kham tam ko try ba iet. Naga bentai Nongkren. Iban ai ya ke kubor. Kaban om lip no. Na sla jong ni ke kendau. Try ba iet. Siem ti yangi. Pediang yangi kumbang ilong. Haka kyrteng ke jong try ba iet. Walong Jesus nong pen em ba iet jong ni. Amen. Ngin sedang no ya kani ka jing mani ka jing ya Blei. Da ka ruai ka jing ruai ka saus pa life po. Bat saus pa arpway na ka jing ruai ka rem. Tang ka khot ka ningkong ka lai bat ka sa. Bat hadien bala tep kani ka jing ruai. Ngan sngewbha ban khot ya ikong kai rarus Nongbet. Ba in pen pule hangi ka tien ka jong Blei bat ba in duwai. Nga it ya me a trai don bor. Mau Nongkren kakut bakor. Kasti kareng ka jeng pen em. Ngan ri hame ban yo. Jing yap yang kiker kik sa jing jen ja tinan ter te tang suker patsa o Blei o wan ban kreng la la can you kaleng kapatay boki bobita lam Blei tengalas ngan ayeng jong me kajutang bom jiu kane
shwa ba ilang shu blei jing duwai ngan pule ngan pin pule artli ki khot naga proverb ka ba khat fra le nong ka khot ka ba shipo ba naga sam ka ba khat fra le nong ka khot ka ba ning kong ka kyrteng U Trai ka long ka kut baskhem ubahok upet shaka bad uskhem kasam khat prala nong de khot beneng kong nga e yame a trai ka bor jonga U Trai ulong u mausiang jonga bad ka kut jonga bad unong pelat jonga u blei jonga u mausiang baskhem jonga ha u ken ngan shania ka ste jonga bad ka reng ka jing pen em jonga ka kut bajrong jonga ngan khot kirpat U Trai u balong bedayro kumta un pen em yanga na ki nong shun jonga nei la hibrate ba kokpa jongi ubah beneng U Trai jongi met U Trai jongi mensim U blei jongi blei ba U Trai jongi trai ngida aingo eme hakan ke sngi ba mela pela engi kum ka jesang Kynthei bangin yo ka lat ban kiu she ka yeng ka bakentang ka jong me te trai ban pendep ya kan ka buram hakan ka woman Sunday kini baroh kilong jing penla ki jong me ko kenrat yangi kum ka jesang Kynthei ka jingo ka jero kenrat ngi ai me uba day hok ban yo try kenrat be ngai ngo tunang don rengkat ba ki jesang Kynthei haman la ki balang ki bale e kani ka woman Sunday kenrat be dorengkat bad ki ba ki bangin pendep na ka banta ka buram ka jong me kandalong ka pa priang hun hakmat ka khet ka ji isnei ka jong me kenrat be dorengkat ba ki jesang Kynthei ki badan ka benta ka ba khrau kenrat hak ba pen priang ya ka kyrteng ka jong me try kenrat lingba ki school ki ba ki la pen yeng haki jaka haka ba ki breu hang tu kimpat itho kimpat tip eme ba melong nong pen em kenrat be tu da kan kerku ya ki school ki ba ka jesang Kynthei nadu ki jesang Kynthei jong ka sinat ki jesang Kynthei jong ki Presbyterian ki jesang Kynthei jong ki district bat ki Jingshakri Kynthei jong ki Balang try kanda tu ai ba ki tu ki school ki bala seng kinda long ki shlem jing tip om tang ki jing start per thei ndre kan rad be kin ai ki du ka jing nang ka jing tip ba me melong unong pen em try kanda be tu ai ba ki min sim na ki tu ki jaka nginda yo shisha ban kring lingma ki noi kai ki jongi kan rad be try kanda nang don rengkat ba ki tu ki noi kai ki ba don ha ki school sha ki jaka ki ba jangai na la ka jong ka ri kan rad be tu pen ke bore ki kan rad be ba ken la ko kan rad be ban pen dep ye ke kamram ki ba kentang ki jong ki try kan rad be nang don rengkat ba ka jesang Kynthei te song yang kan rad kum si para habangi try nak menta ka buram ka jong me bat nak menta ka yeng ka ba kentang ka jong me try kan rad be ngebo ti kan ka sngi haki sang ti blei ki jong me try kan rad be ngai ngo eme ba sai si sen ba mala pela yangi bangin kiu she ka yeng ka ba kentang ka jong me ban pendap ya kan sngi ka woman Sunday try kan rad be tenang kar khui ka balang ka jong me nang don rengkat ru bagi samla ka jong ka balang kan rad be kir kan lagi don ka benta ka ba khrau na ka benta ka hima ka jong me bat na ka benta ka balang ka jong me ka ba he ka bayar try kan rad tenang pen ko bore kir kan rad be ba kum ki khon samla ken pen kin nuksa bat ken pen priang ya ka khubor ka jong me kumonong pen em try kan rad be tunang don rengkat ba ka balang ka jong me ka ba he ka bayar ka ni
Nangker kui ki pastor, ya ki temen basan, bagi nang syait ki nang klan, bada ka jengker men ka bakrau, bada ka jenget ka bakrau, sa sisian kan rat, ngin sa yo ban keu shi ka yeng ka bakentang ka jong mi, bangin yo ka je selok lem, bad ki syakri ki jong mi. Hoi kan rat ba i, hakin ki snem, ngila do no, ya ki syakri ki bakordor ki jong mi kan rat, ya ki ba mi malakot no syala di. Try kan rat ba i, ka balang kala duna kan rat, ya ki syakri ki banyakit lengkor lem ya ka kam ka jong mi, kan rat ba i. To say, ki wei pat kan rat, ki syakri ki banyakit ya ka kam ka jong mi, ki banyakit lengkor ya ka balang ka jong mi, ka bahek ka bayar ka ne te try. Say kan rat ba i, na kini ki rang ba jong ka balang kan rat ba i. Ki ban kit ya ka balang ka jong mi da ka jing snow red, mat da ka mensim ka bakan ja blei te try. Bakin snow si siya bakalong ki syakri ka jong ka balang, bad ki syakri ki jong mi. Try kan rat ba i, ka balang ka bahek ka baya, rupai lang jong mi, usah pret ka leng te try. Mano ban let syaki kan rat, ban pengen ki ba do no ya lag jong ki ba i ki ba thoin kan rat. Try kan rat tang ma me ba tang ma me kan rat ba i. Say kan rat ki syakri ki ban trei kan rat. Nado ka mensim ban wat yu pai lang jong mi. Ban pengen yu pai lang jong mi. Ubala do no ya ki ba i ki ba thoin ha ki ni snem ki ba let. Tonang kerkhui ka balang ka bahek ka bayar ka jong mi. Tonang don nengkat bagi nong kit kam baroh kan rat ba i. Ki pastor, ki teman basan, ka Jingiaseng Kynthei, ki khon samla jong ka balang. Nang pen kup bor kan rat ba i. Bangit no man thait no kan rat ba i. Wala ka perthei. Kalong haka ni ka dur. Haka ni ka jing pangklam ka balawan kan rat ba i. Wat ai kan rat bakan ni ka jing pangklam kan sensya re ka ri. Handai mami u blei u ba im. U blei bam jua tia. U blei u ba yai pet. Try kan rat. Sensya mi ka u pai lang jong mi. Ba sa sien kan rat. Yin se iyo simpeling ka jing kermen. Bangin yo kalat. Bangin wan ban syakri kami. Haka yeng ka bakentang ka jong mi. Try kan rat ka buti kini ay baroh. Hakikti ki basbun ki jong me kandat. Tonang don rengkat bat ni kandat ba i. Try kandat. Ngidon si bon ki jing duna kum ki jing tau ki batalot. Henry ngi pan map na me. Bat ngi kerpat. Na me kandat ba i. Sngau kandat ki jing kerpat ki jong ni. Map kandat ki kilat. Ngi ngo, ngi dem, ngi duwai. Haka kyrteng ka batyang tam. Ka jong khon jong me Jingshakri. Balawan siya ka pertay ban pen im ni ki bajat ki barem kumangi. Bat ban yap ru na ka manta ki pop ki jongi. Na do menta bat sido ki arda ba. Amen. Hakani ka por ni ai khublei bat ni priang sngewbha ya i imika sing ai lembat ki parolok ki jong i bakin ai ya ka special number hakani ka por. Bat haga juk kapor ngana mong bun sien haga ngapdiang sngewbha ru ya i Nongkren iban kren idai i doktor Miss Enolyne Lyngdoh ine idai ibahikai hapo ka John Robert Theological College hang te Mawklot tingi ai khublai ya i baya pelai por khnang nak benta ka ni ka por ka ba kentang kum ka program ka jongi kum ki Kynthei ka balong ka Women's Week ka Women's Sunday ka ni ka por ya kum jo nga ai khublai ro ya phi ka song ki yeng ki sem ki jong phi ba phen sngewbha ban ya sngap ban ya snok tilang bat ngi kum ka Jingiaseng Kynthei. Try
batang syami ngawan Jingyarap nami ba ngan pan Jingsngau si jingkus layang akiban batang syami U Trai ngan nang jan birthday batap tang ki jing tu ai bor mami trai ngan yale klem mami ku trai ngam long ai ngas sngewbha long tang jing le no ai ngadon kam trayami what I ba ngan syapen tami tunang ai mami yang kabor kyrteng jong mi ngan yai ken tiêu shalom lukun marway hangi me ai jing hangi me the kerhai tang mami trai balaban ben jing im jongi balaram balaswai ngadon kam trayami what I ba ngan syapen tami tunang ai mami yang kabor kyrteng jong mi ngan yai ken tiêu shalom tunang ai mami yang kabor kyrteng jong mi ngan yai ken tiêu shalom. Ngidon kadaw ka bakraw ban ay nguyo Blei bawla ple kalat bangin yo man rakye ya ka Women's Sunday limba kani ka online service ningkong nga ay ku Blei ki pastor kitimen basan bakirang ba Balang jong kani ka Balang Mawkhar na ka John Roberts Theological College ngas ngo buram ru ya ka committee jong ka jaseng Kynthei ka bala ai yang akan dikalat bangan sam ka kubor hapedeng jong fi hakani ka por ka theme ka bala bo kerpang hakani ka Women's Week la shim na ka Proberb khatpra ka khot ka bishpo ka baong ka kyrteng U Trai ka long ka kut ka baskhem ngi im ha ka sngi jong ka jing bat ka jing bam thikna ya ka lashai ngimpoi perkat bakani ka klam covid kan sarya ka perthai barok away wat shaki jaka ki bakam kundong ru kani ka klam kala pinsangye ya ka plan jongi ki brio ngiyai ab dik dik kumno bakani ka klam kan kut kenang bangin yo ya kata ka normal life lani ka jingim ka bangi iman kasngi lesie habangi pai shaki por ki balalej
ngi sngewbha bon nangi ngi mare bat kapor ngi tei ka khot ka bajrong kebangin yo ya ka kerdan ka bor bat ka spa pertei nrei ka ketien jong ublei ka penken mau yangi ba ublei ulong ka khot ka baskhem bat ka jingpen im katnat pangga ba ningkong ka banga kwa man selok bat pia kane ka por kalong ublei ulong ka khot jong ki bangen ka khot kadai ka kentien ka ba penya seriem ya ka jing sumar sukher bat ka jing ada jong ublei ha ka jing im ka jongi ublei kum ka khot ka jing im jongi ka scam bat ka pen shlur yangi bangin jam ya ki jing ki bangi ya kendo ha ka jing im ublei hakum ka khot uker ya ka jing ma bat ya ka jing im ka jongi kani ka khot ka pher na ka khot jong ka ri ni jong ke hima jong ka perthei namar ka khot jong ublei kam don put don sam ka spa ka kerdan ka bor perthei ka la kam la ban ya da yangi na kini ki jing at pelung ki bangi mat ha ka jing im but don nong penkia bakam kraw ne bakam he ki bala ban penjelan ne ban ya da ya ka jing im ka jongi namar tang ublei ubatibha ya ka basdang bat ya ka bakut jong ka jing im habangi pule ya ka khot jong ka ni ka theme ngi sngewbha ki start proverb ki mudur ya kata ka khot ka bajrong bat kani ka kentien khot kawan na ka ketien nongwei ka bamut ka towa bat ka kani ka kentien kawan na ka kentien Hebrew ka bamut gadol ka mamut nginda penkelai ya ka kamut ka jing kraw ni bakraw ka khot kadai ka parshi ni ka dak ka badon jingmut ka bajeleo ni shamru baka jing klan bor baka jing kraw nyo kisim ha ka por menshwa ka penpau ha ka jing la bante ya ki mot ki bajrong bat ki paro baki sim faro ha ki por ndai ki tei ya ki jing tei ki bajrong ki tei ya ki pyramid ki tei ya ki gid bat ki trei ki nongba ki bahe bat ki kenro ru ban yada yangi ya ki breu na ki nongshun ka jing don ka khot ka penpau ya ka jing kraw bat ka jing don spa jong kari ka kedeu ru ka jing kraw jong ki sim bat ka jing klan jong kita ki sipai nong apara bat ban penyar ya ka yo pot usam kalong ka syap jong ka bor bat ka buram ka kitab Genesis kalenong bakhat wei ka dokhat iwe ya do kendai kaya tu angi syapang ka jing tei ya kata ka khot kumbang itip ya ka towa jong ka babel ka Bible kaya to bagi breu jong ka nongba sinar ki plan bante ya kata ka nongba ka bajrong kenang bakin sa ka kyrteng bat ka nam hagi pateng benreu ha ka jing so to ki kriu ndai ka kyrteng ka dei ka bala ban sain dur ya ka lawei ka kyrteng ka yasno bat ka nam ka jing kraw bat ka bor bat ka pauru ha ka jingmut bangi yo ya ka buram kinong tho ki ong ba ka jing tei ya ka towa jong ka babel ka dei ka jing kwa nam bat kwa kyrteng ban sngo kraw ban ya ublei kinong sinar gi ong to nginya tei kata kanong ba ka bakendo sya beneng bat kani kan sa hado bam jukut bat ki breu keleng ka perthei kini osngo banwan jingo ban ya ro ya ka jing start ka jongi ndrei ha ka jing tumu bat jing song start breu jongki ka pulom namar ba U Trai ulapan sa priang ye ke jaj benriu keleng ka perthei bat ulapan klumaru ya ka ketien ka theleng ka khot ka dei ka jing tei ka bajrong ka batmu na ka benta ban kami ya ka jingwan ki nong shun ban ya da ya ka ring
Nrei ka Kynthei ka khot jong ka babel, ka pen iba, ka jing sarong breu, ka penlong ya ki jaj ben riu, bakin song start man ya Blei. Ka plan ya ka towa jong ka babel, kalong ka bajrong hak itu kipor. Nrei hakini kisngi jongi menta, ka khot kalong, bangi penyar ya kipot kisam. Da ka jingwan jong ka teknologi batamai. Ngila pentelori kamariang. Jong ka ni ka perthei. Bat ni sdang pat ban na jingok dan ayu hau benai bat hau mas. Ka jing sngaw kraw, ka jing kiu jong kata ka jing start jong ki briu. Bat ka jing terang ban shna sai ki jaj ben riu. Ki baper. Bat ha ka jing tarai briu. Kita ki jaj ben riu be kampura. Kumbangi tip ya ki ya ka hakti nongwei ka genetic engineering kani ka pen pau ya kejing bam so hun jeng ki breu kum ki jing tau jeng Blei but shu ngi shamba ya ka yad ya ka yeng sha engi don ke engi le la ban tip da kani ka teknologi batamai ka bama ka long ba kan sa poi ka sngi baki breu kim so don kam shu ya Blei ngila bantei ya ka Kynthei ban shna ya ki eki bakraw nrei klem Blei ka khot jongi kalong ka baklem nong rim kala ban kelon no habawan ke eryong lesi ka jing he jong ka nong ba bat ka jing jrong jong ka khot ka pen pau ya ka jing kraw jong ka ri nrei teng ka khot ka bangitei ka kelon ha khamat jongi ban ngi ang lengo na man ngim song la chempang ha ka jing mut breu ya ka jing pra ka jong ka ka plan jongi ki breu ka jing start jongi ki breu kalong ka badko klem Blei namar ulong mau uta unong rim jong ka jing start bakalawe jongi ong ka proverb ka jing so shngan kam shong ha ka jing start breu nrei kawan na ka jing tip ya Blei ka jing tip ya Blei ka pen so tho hangi ya ka bor ba ka jing kraw ka jong na mar tang mau ula ban ya da yangi na ki jing ma baroh unong rai sam chispa arpunya uong lada U Trai sumaria kanong ba kisipai apara kimlong ai kisim karite kitei kata kakun banyada na kinong shon nrei ki kon Israel ki pla ya kata ka jingshem jongki baka jingyada baka jingim jongki kawan na U Trai kilamat ya ka jing pelaj im jong Blei na ka jing Syaban ben hari Egypt kum kimrau kum no ula pia ya keduriau ba bakin yan kum ki bangen ngim la ban laj na ki jing ma bat ki jing tinjo ha ka jing im ke jongi nrei Blei kum kakut u Krishan bat u aibor yangi but what happening kini ki jing jong ka jing im jongi Blei jongi ulong bakrau undon ringkat bat ni bat sumar sukeringi katna pang ka baar kalong ka kyrteng U Trai kalong ka khot ka baskhem ka kyrteng ka penpau ya ka jinglong bat ka personality ki rustat ki ong ba ka kyrteng ka sandur ya ka jingmut ka jing perkat shisho ngi shem habang itip ya ka kyrteng jongno ka penpau yangi ya ka jingjan ka jongi bat ki haka kitab Exodus lenong ka balai ka dekot ka bakat lai bakat saw Blei ula khot yo Moses ban pelaj ki jiu haka jingshak ban ben ha usim paro Moses ula jupab yo Blei bat ula ong lada ngalech ki kon Israel ngan ong Blei ukpa jong ki temen jonga upa shapi balada ki kli ka ka kyrteng jong kum nongan jubab yaki Blei uong ngalong kani ka kyrteng ka kedo ba Blei ulong nado ke basdang menta hado ke bam jukut ka kyrteng Yahweh ni Jehovah la pensyong na ka kani ka kentien ngalong ki ju ki babat nyam barukom kim ju penmi ya kani ka kentien Yahweh na ka sentur ke jongki na mar ki ha ka jinget ke jongki ki nget bakani ka kyrteng kalong ka bakhon
But ki ju khot yo u kum Jehovah ne Elohim ne Adonai kabamot U Trai U Blei. Ki ju kum ki we gijat men rio hakitu ki por. Ki ngej baka kyrteng ka don ka por bari but kabamla ban mayan. Ki start ka Proberb. Ki lamad ya U Blei. But ki sngewbha om don kanu ka kyrteng ka bakham kraw but ka bakham don bor laj na ka kyrteng U Trai U Balang U Blei. But om don kanu kanong rim ka bakham scam ban ya ka kyrteng ka jong u. Dei na ka ni ka jingshem ka jong ki pla ki ong ba ka kyrteng U Trai ka long ka khot ka baskhem u bahok u pet sha u yo ya ka jing pen im. Shusho ngi sngewbha ka ni ka kyrteng nga long la pen shai ha ka jing pla jong Jesus Christ. Ha ka gospel ka bawang ngalong ulang brod u babha ngalong kalenti ka jing shisha ba jing pen im ngalong u kupu ka jing im ngalong ka jing shai jong ka perthei ngalong ka jing khang ngalong ka jing ipat ba ka jing im ngalong uding sowan ba shisha kani ka kedau ba ka kyrteng ngalong jong u Blei u kupa kaya sno but U Trai jongi U Jesus Christ. Ka kyrteng jong U Trai ka penpau ya haka ka bor bar ka jing kraw ka jong u. Ngi syamru ha ka kyrteng ka jong u ki batlot ki yo ka jing pensyad bor ki ba pop ki yo ka jing map ki ba mat ya ka jing khuslai ki yo ya ka jing kermen ki ba syaken taj ha ki breu ki yo ya ka jing en but ki badon ha ka jing dum ki yo I ya ka jing shai but ki yo ya ka jing pen im. Ha ka jing im jongi kum ki Kristan ngi ju perkat na em baka kentien Kristan kadai ka kyrteng ka papenya so bat U Jesus Christ. Ladang ngi kum ki Kristan ngim im kum ka kyrteng ngi penja burom ya ka bor baka dor jong ka jing kraw jong U Blei jongi. Bon sin haba ngi syama ka jing bha ka jing miat ka jongi ngi sngewbha ki dei na ki jing le chitom nalade haba ngidon ka kerdan ngidon ka bor perthei ngi pen ksan ya la ka kyrteng ngi kleno ban ai burom ya ka kyrteng ka jong U Blei. Katnat phang ka balai kalong U Blei ka jakare bar ka jing pen im. Ngim la ban mayan ya ka jing ej bar ka jing isnei jong U Blei ha ka jing perkat breu. Namar ha ka jing long breu ngi ej ya ki be ej ngi burom ya ki ba burom yang ngi le bha ya ki ba le bha yang kadon ka jing ong ka ba ong lada pi le bha ya ki be le bha ya pi kadai ka jing long breu lada pi le sneu ya ki ba le bha ya fi kadai ka jing long ba man ndrei lada pi le bha ya ki ba le sneu ya fi kadai ka jing long ba kinja Blei. Ka jing long jong U Blei ka wan na ka jing ej bat jing isnei ka kring ya ki batlot bat ki baswai ki basyaken taj ha ka imlang ka salang haba ki pet sha u ki yo ya ka jakare bat jing pen im ka kut ka long ru ka dak ka ba pen pau ya ka jing pen im U Blei ha ka lenti ya jongi ka kentien jing yad jing mare jing pet ka kedau ya ka jing im kum ki nong yad lenti ha ka ni ka perthei ka lenti ka kedau ya ki kam ki bangi le man ka sngi bat ka jing jet ya ka lenti ka sandur ya ka lawe bat ka lam yangi syakata ka thong ka bangi jen u Roger Green u nong tho kot u la le chakawai ka nong rit hari Afrika barakawai ka step ulayo I babon ki brio ki alej jaseng hakawai ka sandie but ulakli manu basdang bat manu bawan ra ya ka gospel syakani ka jaka ki brio jong kata ka snong ki atu ba ladon ka wei ka nas missionary shwa ka jingwan jong ka ki klung hakata ka jaka kim ju im shwa bakin dap san snem ndrei kani kan nas ka IT kaya ki bar ka hikai ya ki kmi kumno ban sumar ya ki khon bat kaya lap
syaki ya ka gospel ba kita ki brio kata ka shnong ki kala kristan ka jing tip jong ki u blei kalam mi ki syak ta ka jar kare ba ka jing pen im ka jing pet ka de ka farsi jong ka rukom im jong ki brio hakane ka perthai bar ka ne ka lenti ka don ka jing sdang bar ka jing kut ka kentien pet ka kedau ya ka jing pet na ka jing ma ka baab yangi habang ya kendo ba ki jing she ngi pet re don nangi ngi pet che ki ba pen bu a ja ka jing im ka jongi don nangi ki ba pet che ki ba pen sngewbha yangi tang shipor don nangi ki ba pet sya ka jing duwai ka Bible kaya tu yang ini nak kitab jong kas im Esther haba uhaman tu ula berngem ya ban penyap lo di kiju kata kapor Mordecai ula kuslai ka ain kam sya ya kas im Esther ban la ya kendo yo im ban ya sad na mata kiju hakitu kipor wala ka kas im Hendrai kala paktin yo Mordecai Boon lum langi ki jiwa sushant ban sha jing it bat maka bat ki thei samla jang karu kin le kum jo ha padeng ka jing ten jo bat ka jing ka Esther ka le chak ka jing duwai kum ka jakare ban ya sad bat ublei shwa ba kan kendo yus im ki jiu ki yo ya ka jing pelat im shanongi pedre bat shanongi ped ha padeng ka jing ka bawan tab yangi ka jing shanya ha ka bor perthai ne ka jing start perthai kala man pen kraw yangi ndre ha balamat ki jing pang ha ka jing im ka jongi ki ne baroh kimla ban pen kesan ne ban pelat im yangi ha ka dekat ka babod jong ka theme jong ka woman's week ka proverb khat pra khat way ka ong ka spa jong baru spa ka long ka snong ka baklan ka jong u bat kum ka kenro ka bajrong ha ka jing tharai ka jong u nre ki start proverb ki ong ba ka jakare ba ka jing pen im jong ki ka long ka khot jong U Trai Omdan kanu ka kyrteng ne ka khot ka bakham scam bat ka bakham kraw ka bala ban garanti ya ka jing im ka jongi ha ka jing ya lenti jongi kum ki kristan ka jing nget bat ka jing im ka ya lang namar ka rukom im ka wan na ka jing nget ka jongi habangi pedre sha ublei ubalong unong tau jongi usop uspanya ke jingmong ke jongi utep kamba ma u yangi upen chai bor bat upen khia ya ke jingim ke jongi namar kata unong roi samuong naba me julong ke jakare yanga kakut baskhem na unong shun to ai ba kan ka theme jong ka woman Sunday kan pen shy yang ia kata ka jing kraw jong ka bor jong blei kam ta makini kisngi ha pedeng ka jing yakun ba kan ka klam COVID-19 bakum ki kristan ngin om kan randin ne do jingkermen bat ngin pedre sha ublei ubalong kum ka kut ka jongi ba unda un care bat pen khia yangi met bat ben sem nak menta ka buram jong ublei amen Ka kyrteng ka jong try uta ngalong ubangalong uba mi pau hau Moses ha ka laulenong de ka ding kalong ka kut ka baskem ka ban yarap yangi ha kini por ki ba bat ki ba kim nyai hublei ya Nongkren nganget ba baroh pile mentoi lang nakani kitoi ki badan ki yeng ki sam ki jong phi ki besno ki lang bat ni nget scam ba pile yo jing mentoi sibon nakani ki jingkren ka bangi ngi osngo ni ko por ni khublei ya Nongkren to ai bo blem nang kar khu ye I kat ba ki por ki si ki nang ya ba nang la ruban ai ki Jingshakri ka ba hatam hakajo ka porung ai khublei ya ki nong ruai ya ki bala ai ka jingruai ka bakerpang ka bangi sngewbha nalu ka ne ka por kala ai men siam yangi
Bat kumjuru ngai kublai na ka bentar ki nong pule sdang. Haka juga pohon ngai kublai ru. Ya ki tu ki parabangeit jongi. Ki ba penbet penbiang na ka bentar ki ni ki jing don kam hieng mane kum ki sentiau ki jing pen itanat ki jing pen ipo bat kumjuru ya ki media ki be rap yangi lengba ka ni online service ka bangila ban yo ha ka ni por bakan rong ha ki yengi sem ki jong pi kanang ba piru pinam do ya ka jing ya rakhe na ka bentar ka ni women Sunday tingin pan wai no ai ka ni ki Jingiaseng ka jongi da ka wai ka jing wai ka ba ars pa khandai pho san ars pa khandai pho san bat khandai pho nyau na ka kot jing wai ka ba rem Don hapo dan kiding mata ubabit mangan kenkor ya kamar petai te nanta ilaseban hamkor kyrteng jong ulong tiu saron le bat sao itanat u kam la ya shi pau haja na kimar maju yai be aban kami jalu jisu jiu nop du jalu jisu jiu nam du nan lei pat bat ki plei thala baju syam haka bertai ban ya persyang bat o Jesu kesulam jeng le lo Blei ba me pediang ye ke Jingshakri ke baret ke jungi. Ha pedeng ki jing duna ke jungi kum ki kuan Kynthei. Ai ba kini ku kubor ke mi osngo ke ni ke singi. Kan long ke jing kerku. Ye ki yeng ki sem ke jungi. Ki ba mat ye ki jing Ki ba mat ye ki jing sitom ki jing tenju ki ba buan. Pelat yengi ragi jingker ku ke Kynthei tam ke jong me. Bara ka wai no tu ai ru bagi jing ai ke bedap yang. Kabab kerhai ke jong trai banong penim ye jong Jesus Christ. Ka jing ye ba ka ba phla ka ba mayan ke jong Blei pa. Bat ka bom jiu kala. Lembat ka jing slok ka ba thiang ka ba pensat bor ke jong mun siem ba khu. Enolyne ke barang weu Blei. Ken song rengkat bat ni.
Lembat ki long yang ki long sem ki jongi. Lembat ki para Kynthei. Bakla ke jong ka balang ro ka ba memela seng. Nadu menta. Haru ki arta. Ki ba bom ji hukut. Amen.